Review baru lagi berjumpa ini video na ko isni ko ipat kani video kan long balingkot baret bat kidei bet na benta jong ki babun ki badang shuh ki result. Congratulations ki result ki jong ya ki bahi pila yo mynta bat ki bladap yo ru kumjo te kani video kidei ban chu batai ban yerap ban ai ki link ba pila ban register li ba pila ban thep ki admission ki jong ki college iba pair la kalongan ni Shillong bat haway bat sngewbha jaka ti henrei nganom la ban ailut na kalyang jonga boro khoi ti nga kwa pat ba iwi ba page ni video la da pidon ni kanu ka link jong kanu re kanu college ka ngam sempat la ban kenthop hapo jong kani ka video pila ban ai lang kita khnam kan yarap langi kini ki parai ni ki hap ki jongi ki badang shuh pas te khnam kan yarap yaki bakumno bikila ban lech te link bikin register ila dia baling oi kani nomor ba ngaru ngadan wi parai bidang shuh pas menta kani kadeka 12 arts wi pendam te bat ka don ke jing khyndiat ha ban ban register ila dia bat ki don ki college shuh ki bampat play ya tak registration ki don pat ki ba la khang ru kumju ki don pat ki ba tip ka paise klik na way paise way te kani ka video kalong ban yarap ya phi ban yarap ya ki bakumno bikila ban ai kumno bikila ban register ila dia bala ban thep admission hakita ki school ki college ki prepare ni Shillong bat shwe ru la pidon ya kita ki link mo tenga ngan thep hangni ka tu kani teli ki link ki ba thopi ki jong Shillong College St Mary's College bat ki we te la pidang dan ru nakaliang jong phi ki nongpeit te subha ban bu ka comment section khnang ba kan yarap ya kiwe pat kiba yele ban thep ya kita ki admission ki jongki link ba ka internet mo link ba ka online ti subha ban ne kani yarap lang wi khna bi la ban ya ban ag jingkirsan ta jongki ti nga ai khuble yi wi ki ba ai kani ki exam ki Lada ni exam ki la yo ni result te congratulations biang sa sisin la kidei nang ni na Shillong ni la kidei nang nu jakaru hakani ka jela ga jongi ki baat bi la yo hi result ngai ku lei pi ba la pidan nu jakaru what do jing kerman bakadan ta lockdown la ni bingim yo ban shim ti form ki we ba ga khil ti ki college ba ki we ru kin penjalan ni kata kapor ban register ban ai ban yarap ika ha kabaide ba ni admission na bata jing ni khna na bata ta degree course ba ki we mo te sngewbha ban le ikani kat ba phidang tip sngewbha ban thep patangi ti link ba phi ti kana sngewbha ban thep tangi ti link ba phi ti kana ba kan yarap ya kita ba thep admission mo mar kidan ki jai link ki bam yarap satya ki baspan poi man she ti henrei thep tangi ti link ki bala ban le batch ko website ki jongki link bala ban le batch so ta jaka ba ki la ban thep ita ki details ki jongki ban ai ti admission te kumang la kular ki video ki ban langwan ki sendang wan re kani kadik video balong kirki nomor ka jingdon kam ka ba ngayoi haka ya ka ba menta ko makalong menta nomor jong kani lockdown kimyo ban yelek ban milik mi shi college bar ki we ti henrei ka ba ban shania betang ni ba ka internet bar ko online te sngewbha ban le kani na bata ju ki hap ki jongi na ki para ki jongi ki parlok ki jongi ban pas ti khnang ba kan yarap yaki ka ban register bat yo admission ru ki college ki ba pher mo ti nganom la ban batai ru hangi kumnu phenle hanu dur phenle nomor kan jorong bha bat ka pher na ko website cha ko ru kan pher na ko college cha ko ru kan pher kumnu phin chimi ki honors kumnu phin jet kita ki baro ita ki subject ki ru kan pher bha nomor wat ngar ngale hangi menta tinrei ya ka bangala ban yarap ya phi nakaliang jonga ban nakaliang jong ki nongpeit ru ki babun hangni kalong tang cho IP ti ki link khrang phi la ban le ban pandap na bata ki admission ki jong phi mo te second biang pat phi ha koi pa video sale ki ni ki link hani hapo ban bu hapo jong description but ya phi ki nongpeit suba ban ek nang ikani la phi tip ya kanu ka link suba ban bu lang hani ban yarap lang ya ki mo te nga thai la biang ka tani ngam kladi issue to tilarang dan ki ba phidang kwa ban keli phila ban keli hang ni ban la phidan ru ye ki ba phila ban jubab dan ni ba phi kwa ban jubab ban pinshai lang ye kini ki
yiki niki khna niki hep ki jongi ibna sudah pas bat kumju ru la pidei ki nong hikai la niki ta ki badan hapo ki office tang jokon no college ru phila ban ai lang kita ki link na college ki jong phi hapo jokon ni comment section khna kan yarap ru iki we ti da bu ru thik pathik kani de ka link jong kata college kani de ka link jong kata ka institution bat kum ta ter te kani kan yarap shibon yiki niki parlok ki jong imo te tangkini kulishbon sesisian ba pia page ini video but share ini video khna kan yarap ya ki babon mo te karta jona di fernand running asi kino biang pat phi hoi pat video tangkini sesisian nga kublai phi congratulations but kalawai ko pernai dam ta jong phi we ki pas but kumjuru ya kita kiba ngangai kidan wat kita kiba pidang haban persang biang sesisian ru compare tinre ngai mensi me phi ba phenam du jing terman no ba digi baro phine nang ni shakhmat pakan no jing berkhum ta jong phi baram ta ye kesan ko jong phi kumju mo te kulai shibon ngisi kino biang pa phi video